Ko himmen ko para ba it hautrai Jesus Christ. Ka gospel bad ka jimpule banding kong mindakasngi ka kentu iyangi banlong ki sindran ki bayaine ki ba trekam ki ba kongu. Ujisu bu hakama jangi ya ki jingdon kam jangi nongbud jangu Jesus Christ. Ya ki jinglong jangi nongbud jangu Christ ki de banlong kumno. Yes no hadin bau Jisu le yakandu bun ki bru ulamut ban kindria jaka shashiliang ka duria. Ban leit lang badu Jisu shashiliang ka duria ngide balong ru ke ba khloi ban yaine badu. Khadbang edang yai shiliang ka duria nginsa yakandu bun ki jinge ha ka lendi jongi. Shiliang ka duria khangne kala ban long ka jingkot Jisu ban rung ha ka hima uble. Balong i dekot janga hima uble ngi ha ban aiti lut ya ka jingang nur janga ne ka parte. Ngios ngo uwe ubri wong ngan bud ya me katshaba pilet. Henry Jisu wong pimpat sautu ba ya ka jingkwa jampi. Lese pitang pay tang ya ki jingit tenat jongi jingle jonga lese ke jingit tanat jonga hima kaba pau hakama jambi namar kadbau Jisu ulas tang ban tre paid ba haba ulas tang ya ka jingya tre lang bat ki paid ba ula pen koi de ki bappa ula pen be de ki kama jonge matla ula pen ya de ki badako badula penim ya ki bayam lese uni uburiu ba yo I ya ki ne baro us ngautanat palat ya ke taaki jingle jongu Jisu ulas ngautanat palat ya ke kambala bau Jisu lale ulas ngautanat palat ya ka jingit ya ka buram ka ba lapau hakama jongu lese uni ubri ula ong ngamud ban bud ya me namar ngayo ibun gi kambala ka ba mele bad nginsa pidiang ya me hakane ka dur Bad ujisu udang kendu ya uni ubriu ladapi budi anga nagabenda kie baro pide ben tip ba ukun ubriu don jaka tia hangne ujisu upenpau hakamatu ne ubriu ba ulang uble bad hakaju ka por ulang ubriu Bad haka jinglong uburiu winsa shashitom nagabenda jangi baduang ukun uburium don jakatia ladapi wat ianga nagabenda ka jingsngain janga parte ne jingsngaba janga do ne jingsngaba jangi kama jambi ne jingsngaba janga jingkwa jambi pimdon jakashu badnga namaru jisuang manleke jimbud kadawa ya ka jingsha shitam man lage jimbud Chris kadawa ya ka jingai tilud man lage jingdawa man lage jimbud kadawaru hakaju kapor ya ka jingsha shitam bad ki jingsosi ki jingjenjar bad ka jingkoloi ban ino ya ke bangro jonkane ka parte namaru Jisu ong ban budi awu kabamol ban penkala alade naka jinx ngaba jonkane ka parte namaru Jisu shimla wan ban yalam iyangi shaka parte henry Jisu la wan ban yalam iyangi shabeneng kane kalongka jinge jongbun gibriu hakaju kapor we pantula wan shau Jisu ngarungan bud henry shashua yanga bangan late ban tepno ya upajonga kabamut udon ka jingkwa henry udang kwa ban penslem udang ong ya Jisu ngakloi ban bud henry ngam tre ban ino ya kie jonkane ka parte ngakwa ngapan por na me ko Jisu don bon gi kristan hapadeng jongi ki ba pan por komne ki ong kawe ke liang ngi kwa ban budi ame ko Chris henry ngim treben ino ya kie bangor ba pensautan nad yangi ngim treben ino yang ke jings ngaba jang ka parte
kilong kiburyo bakwa banyad artili kiling keling jong kane ka perte but keling jong ka beneng henry jisu ong lada pi boot pi deben ino shisendon ya kane keling jong kane ka perte ke jings ngaba jong ka perte wat num penslem por bon ki kristan ha kane ka juk ka ba minda kilong ke ba penslem ki buhteng kidon bon ki daw bhakaba puzon ya ke jingim jongki ki ang ngakwa balong kristan ngakwa balong ubajanai ngakwa balong kabajanai ngakwa banim kam riuble henrengan pindap shua ya kine kie ke baro lesi ki kina school kin ong ngan pindap shua ya ke jimpule nangdangan yo ki kam ge jam nangdangan yo ki ingasem nangdangan perkat ban but bat balom kam janai kiba kam he kam zan kiba remba kin ong ap shua namar ngam bat dep ki kam yin kam sem ladang nga kelalong ke bakam riubele mano ban peit ye ki inga sem janga mano ban peit ye ki kon gikti janga but nang ta ter ngi don barabor ye ki daw ngi buhteng ban penba ye ki jingim jangi ngi buhteng ban penjana ye ki jingim jangi bad lemba ka kitab Genesis mendakas ngi uble upasiau hangi Om don jaka nagabinda ki bru ki ba buhteng namar kano ka daw namar ka por kadang kirki bad kadba upeit ngide bandon kata ka mensiam ba kloy ngide bandon ka mensiam ba itilut ngide bandon ka mensiam sinran bashisha ba kloy ben pidiang yaw jisu hakama kino ki jinge kane kalongka jimpan jong jisu nangi baro ko himmen ko para lenkom da khabawan kata ka por ngi ki ba buhteng ngi ki ba kwa ban bud tambangi kwa ka jingsno ba ngin shem ngin lap ngim don jakashu hakamat uple tongin duai bangil long ki ba khloy ban buning kong u jisu ha ka jingim jongi jisu ba id karku kardo yangi pensle yangi da ka jingso to baka jingbud jame baka jing long sinran jame kalong bade banle shisendon haka jingim jongi ngim long shu ben buhteng nakano ka daw perku kardo yangi pensle yangi enyaro ya utrai Jesus Christ Amen.